Kani kadi kawi ne kimat ki ba kongsan hado kata. Ki pajba la gade hajala me khlia ni hakari dia paro kawi ni kimat ki ba kongsan. Pi ka jala ka jungi ukhau ni dang depend be na ki jala ge na srithor. Uphan ni hakmi inti wan salan na rithor. Upiat ni habban kmi inti wan salan na rithor. Bat ki babon ki tiar ki dawai ki dasin ki jingdon kam ki tiar gitar la komno oi pi ki jingdon kam jungi ki essential commodities ke bengi ong haktin bareng la komno kumba prapo persen ki jingdon kam jungi ki wan na ba toothpaste ne toothbrush ne ki jan phong ne kom ta ter kini baro kini ki tiar marbam mardi baro ke jing ki udor kam dir tangki marbam mardi kitiar gitar ukulom ka mobile gi babon gini kitiar kali motor poro ka udor jadi kita kadau ha kabadi pag jela ka jungi ngasmo bakawi ni kimat ban address ini pi ila jukren ya ka railway kawi na kimat kiba kongsan ban niarap ngomong bagane 6% kan niarap hi ban pendunai ka do ha kabadi bat kimar kimatai marbam mardi ladakan poi tang begide ki goods train kimde ki passenger carrying train ha gajing so jangan simet ngaso ba ka railway ka day ban keeping in mind tang ba ki mechanism lani ki an baniada kini ban long in place kung ganuksa kajing dawa ya ka inner line permit ka day ka kongsan do kata ki bangju kren ka por akan ka session ka bamantar nga kan ni ka mat mga kren biang ya ka inner line permit ILP. Number 2 kajing pentrikam ya kami kandia Resident Safety Security Act arjar khandriu kadon ka amendment ya kini ausnam arjar arpo bangi tip kum kandia Resident Safety Security Amendment Bill kaba u gubernur 4 ka asen hadu mentah ha bangin ha panam kanang mamagani kedi ka an kebal ada ban pas kala di ban trikam bagi don gilatung ke sorkar gilatung ye kini ki labor commissioner kiwi ki nongkit kam ki staff kepada laga de po labor department laga de tourism department homeling la de ban identify ya ka facilitation center ka ban check ya ki kot ki sla borung turis ne utai ban yo jing khen borung bomi baru ginong songwai gini kita ke jing trelang ka ding police ki dorbar snong kini ki mechanism ki ba ki ade ban don lepa ka Meghalaya Resident Safety Security Act ka inner line permit bat kiwi ki mat ka jing penklan ya ki dorbar snong ladang ikwa bante lakam ya gejing wan jong ki mende ya gejing wan rung ngihap ban penti kena bagi bordar jongi ngidon kinong sensar snong ki ban penti kena ba kin nom ailat ba kin rung pathar kham tam ki snong ki badon ha bordar gejing ai residential certificate gejing ai songwai kom ta ter kidon sipun kini baling keren ni keren sepang kabam gadi giding kudor magani ka relate sa railway sa mechanism bania da yang ni ning takara oi ba kini ki an ki bak sarkar jela gi de ban pentrikam no ki khnang bang ini ada hadin kata ka railway ladakin poi kini ki goods carrying train ki ban kit ki marbam lani ki tiar gitar ki dawai ki desin ki tiar gitar mithin ayun hana pikiwan hida karel kantat sibut kata ka diging isa sa mandi pathar la dapin le karule lan ha mandi kala don kadon hi gijing per tu hakaban la ban bube ya sistem ka tata tenmar kata hakabede bi kamar ba mardi kani kadi ka we ne kila ngamong bagane kan sop 6% tenre anis kan is kum bakhatsan 40% kan yarap nagam taban penduna ya gador jong kimar ki mata kimar bam ki